Keble pi baro syakatup ke borjengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakongsan menta ke sengi kilong. Rai ke sorkar ban plino ikiying meni naduk ke kandri turik nailar arjar arpoy. Encak ke sorkar ban penlong ikjingit ho syongkurim naduk ke kandri turik nailar arjar arpoy. En penlong skul hadin kejing bisa banyak nakaliang ketanat ketho ke pule. She's nem klem yo bai bam ke bedon jing dunai du kotmen. Bat mar shilak yo kisan pongmut kinong sengkam lejong na ke sorkar. Bat mentangin pa syaki khobor bakam banyak. Hadin ke review meeting nak liang ke sorkar kala shimye karai ban pleno i kijaka maniblay kijaka bapelong jingeseng ha ke jela nadu ka khandri terik nailar arjar apwe ya kani kejing pentep la aidu sembut menteri rangba ke jela oba preston tensong don katut kan itli kirai ke mila shim nak liang jong ke sorkar ha ke bedai bat kijaka maniblay kijaka long jieseng ki babaro sikata ngimsya te menta ke janmit hadin benglayo ya ke report na baro ki deputy commissioners bat kumjuru na ke jingkerpat jong ki seng niam ki baper ka sorkar kala shim ya karai ba nginsya no ban play ya kini ki jaka maniblay nadu ka khat riu trik ubnai agost ar hajar ar phawai tamba ka capacity ka jingwan syakini ki jaka ban maniblay kamdei ban palat ya ka 1/3 na ka jingdon jong kitu khot halaki jong ki denomination haba ai jing pentep syakilat pathai khobor usimbut menteri rangba ke jela ulai thuru ba insya ban pelong ye kejing tho syongkurim haki ying meni naduk ka khandri turik nailar harengkat kejing but perking ye ki kendon ka kot ka kya ki ban sepelat haki ni kisngi banwan hakabedei bat kejing ya tho syongkurim ha ki balang ki niam ki baper ki baju penlong yakini ki jingya tho ha ki yeng mani ki jongki ka sorkar kala syak ban le kumta hakitu ki jaka mani blei ki baper ban yakani ru nginsya nudu ka khatn riu trik ubnai bopra ar hajar ar phawai ya ka SOP kabidei bat kini kirai ki bangisim na ka sorkar artli kabadei bat ka yatho syongkurim bat ka baaru ya kabadei bat kijaka maniblay ban legiaseng ya kani ngin sapenmi ya ka notification hakini ki kendiat sngi bat rengkat kitu ki protocols kum bangijule mensyemsnem tangka bangakerpat nakaliang ke sorkar ya poro ki religious leaders different denominations bakin sengobha ya kaban board perking ya kini ki SOPs ki baka sorkar kan sapenmi ha kini ki kendiat sengi ki banwan Habakren halor karai ban penlong no ikiskul nakaliang ke sorkar minta kandang bishar benya ikijing ajing mut nakaliang ke tenat ke tho ke puli kumnu bikin pli no ikiskul. Again step by step, phase by phase, and today we have asked education department to give us the presentation what is the modality for opening up of schools or colleges or university. That will be taken up in the next maybe few days or few weeks. Kanyo trep achek National Movement Bernhard Circle hapok kejingelam u President Ajit Makri bat u Chairman Jangkalan and Protection Cell Bernhard Circle samla Lucas Lapang kalayo ban kemye we barjila u badikiat bean hakamit sngi ublay. Habukren cikilat pathai kubor usamla Ajit Makri ulay tu banakaliang kaseng kani kade kasin kabaar balalap yakum kini kinong dikiat
hakasngi ublay shu ulay thu ba uni uju ubri ubdi kiat udai ubdi shana hagi pormen sngi nakliang kaseng kapenrem yekni kejingle arsap jong uni ubri bat kila IT no shaki bor pulit ka police outpost bernihat ni nagaliang ka H&M Barnihar Circle hagani kasin ka bamanta kani ka janmit jong kasing ublay sa sisin nila labyang ni gini khar ba dia ki kiat te ngai kublay ru yo in charge badai chairman jong ka wine store sel apo Barnihar Circle ba ulala ban lap ya kini ki kiat sama Lukas ba kajing dia kani ka kiat kidai kimdei na kiat parang bang yong mo kiat sau kamdei dang way kamdei dang ar option sa totally tam mangilayo kem ke ya kum kini gi bring ni program jur agi siya ni haba nadu step banga bang ya inti nang ne ka jaka ngai i bagi ni khar ki ya di sana hare nga ka mong ei namar ba kadi ka simplay ba nya ila di ba kin kamai susu ya ka jingduk ka jungki andai penban plan ni gi ba ni perkhat udak sim ka bu penban ya daga ba di ya kiat ba ka jingdi ya kiat di tak di ram palak te ka nyolong no ya ki abang ikeling inspek ke ba penong yang me benle kumne te ukran la ban jubab wong ba ngasubu amar ba kidon gi bapan tengi maham juru ya gi brew ki ba wandi kia one fit kia ha sing blay ladang ilap in system ka kum ga anchwa jong ka seng habi ngatangin sa ay pat sa kanyo ka saka kan mau daw ladang idang lap nang ne sukmat kane ga de ka sin ga ba ar nyong ba ibadai pet ya kane ga jaka jong ka snong burbun ba so ba pin kia aba don kum kini gibreu lara tim kia ka jingle ran kawan sa snong ka thau sa ka Barnihat bat kumjur sa ka riboy district baro kawe patjur ba kamdei banlong na badjur ya rumba snong sim kia kane kam lara tumla ban sim kia kini gi jing sneu ki kendroi hantam hapo Barni ki babun bahagi ong ba kila don ki dikhar tengi kum ki khasing ina mailat ka badang im ka H&M ka badang im ki dukhot dong ka H&M dalele ina mailat bagi dikhar tin wan sashar hagari jongi ka basisi te dei na kata daw ikarpat juru ba ya ka excise department ru bakan ngon jungo teng nang taga patrolling te kini gi bru bangala kem ru nila IT no shifti jong gi pulit ai kublei sa sisin ya ki parado paraslam parado hot jongi hamtam yo uncha jong ka armut in charge ke bangidon kawai dei wine store kawai dei lanan protection cell jong ka Barnihar Circle bakila simkya lakila lap ya kane kam kublei subun ngidan adin kata ngila IT ru ya yagi yaune ubri bang nila yokem hakti jong kaan kulit kilawan ben simno na kane jaka ka bang nila yokem kulit subun ni kerpat ni teman skam baga police department do kanle ya ka kam bata entahi kulit subun na kalian ke Barnihar Circle tu mentang ini pa shikijing pen bana bedon kam bat mentang ini peteng biang yaki kubor pedang sa
Hini kesngi ke Khasi Disabilities Association kalau pelat patba eka kali kit nong pang nak bentar ki brio bedon jingduna ki department. Habukren cikilat patai kubor uba Michael Tongni General Secretary ke Khasi Disabilities Association ulai kublei Menteri Rangba ke Jelau Konrad Kesangma ye ke jingkloi jung ban perkat lang ye ki bedon jingduna ki department. Kebandingkong ngasnu tenat sibun ya kani kasni ublei ula penla yangi banle ya kani kam kaban yarap lem ya kibreu badan jingduna ki department kumba pijutip kibreu badan jingduna ki department kidei kita kibreu ki bakam plat tam hapo ka imlang salang ka jongi bat kidei ru kibreu ki bakam ton kam ya ka jingerap ka jongi mo khnang ba kila bani imrengkat kumba iwe padege imlang takane ka imlang salang te kumba pi kane ka ambulance menta kasngi ya ka banga ngala IT sia ka Khasi Disabilities Association hau presiden rangba uba Starwin Kharjana kadai ka ambulance ya ka ba ngala treshitam ban penyo khnang na menta ka seng namar kadai ka seng ka banga juit ka banga juarap na kapor sia kapor habanga rung sia ka banyarap ko mudukhat ngayu ya bon ba ki jingduna namar kimdon kanu ka jingyo na kino ki department dan nano kino ki breu ki bakwa banyarap bon sabha ya ka ban peniat ya ki kam jong ka office tiba Starwin hi marway ilale rangba ya ka kam dakaba isai ya ka tulop lajong lane ya kita ki jing kamai jong lade ban pentelun ya ka kam hapo kajelahi borok kawai Tekumba PUI kibreu badan jingduna ki department barok sikata kidon hapadeng kajing janjar babun ba kiliang namar hakini kipor baladap kila GUI ba Khasi Disabilities Association kaya mi syakmat bandawa ya kajing hakam hajam kata katau person reservation kum kajing don jangka hapo ka Right to Person with Disabilities Act 2016 te ngai kajing sungu ya Chief Minister Konrad Sangma ya kaba ulah simkiab ha bat ulah penlong ru ya kata ka policy jangka sungkam tungjam na mentaki breu badan department hapo kanekaan ya ka badang hausian bat kumjuru kaneka ambulance ke PUI mentaka sngi ngaingu yai ngasongu yai namar ba ilas ngap ya ka jingkafat ka jonga banyarap lem ya ka seng Khasi Disabilities Association bar ila penyo ru ya kanekali lamba ka scheme ka jongu ka Chief Minister Special Development Fund jong senam ahadap pendai adakat pendai bat arpau te kane ka jing yo jong kaseng ya ka ambulance kanlong ka jing rap ka bakraw sikata sikat de namar ba ki breu badan jing na ka mat ki juyo pang kloi lane ki jukem kha ya ka jing pang te menta kum kaseng uba Starwen ujukan pau yang ki jing balada ukwa ban phone ambulance lane ban wai ambulance njudan pisah po kaseng bat ki breu badan jing ka mat ki jutip hi baki wan bek barabor na ki long ying long sem ki beduk ya ka baki kmi pa kimla ban kershan than lane ban ai tan kata ka jingerap ki bakinla ban peniat ya lakam ki malakasi Presiden Jongka Khasi Disabilities Association uba Starwin Kharjana minta kasngi ula kentu ya ke sorkar bakan siu no ya ka baibam jong gitu ki ba duna department habakren he ki nong tho khobor uba Kharjana ula ong kumba ka sorkar ka yarap ikjing ki babon jong ki nong shong shnong minta kasngi ula kentu ba ka sorkar kan phai khamat ru shaka jing jong gitu ki baduna department namar babon na ki wan na kalong ying long sem ka badu Ula ongru ba usngau benyau shibu ni gajing bamla jong ka sorkar ban siwe ka bai bam jong kini ki briu menta lakat tu kat ni snem. Iba bun ki bri ki bere juduna de kemer hari khasi jantia hapok ke jelam khlaya hi bergoi kila komplain changa hatu ka bai bam ka sorkar kam ai syuk mo yangi. Tena kaliang jong ru ngim yo lat ban ya keren ka sorkar namar ba ting mengin lek ka sorkar ru hakani ka klam ka sim jing bengini kenduk ya kibriu kumta na kaliang jonga ngacu don ka jingkermen ba ngacu ong ya ki bakin sayo bej kumbala ki juyo akisnem ki bal adab kumta kin sayo bej bat na kaliang jonga ru ngakerpat ya ka sorkar ba kadai ban flight no ya kani ka baibam jong kibri juduna ru khamet ka belah sateng hadu mentah te kumju ru ngakerpat ya kini ki nong yalam ki emlang salang ki nong mikmat ba kumba ki jupit lam ki jing jong ki we ki bri ki snong ki thau
ne kerpa dikiru bikin hai khmat lem seki bri ki bere jiduna ra khangat namar ki bri ki bere jiduna ra khangat ki wan na kilong ying ki baduk basuk kumta ki don kam lem ya kuma fiarap diki kin yarap lem ya kiru nang ba kiru kin don bentalang haka jingyo jimuntoy naka ei ka baki le isne yaki Te kene ka pisare ka ba fiong kadai na duk mana ka sarkar ngampat pelat je kene ka sanspa sebenar kala long ka ladon kemba sistem mi ke sarkar ka 4 pelat ya kene ka baibam naka chief minister special assistant scheme te naka liang jongi ru te ni la pensiun saki commissioner te nimyo kalat bania kendu namar kane te ngiladon karu ka jingmut ban le kendu ya u minister badikni te nakadaw kane ka khram te ka pendu mensim ne ngi te kum kibri juduna ngi haban yaisha what happening kita ki Na kabenta ban penchluri kinong sing kam lejong ke sarkar jela ka lejit ikisan phongut na ki khat praspa ngut ki balapha ye ki jingmut jongki da ka ba ai khus na mi ki ha ka khandai tarik nailar arjar arphoi ha state convention hall haba ai jingkren kum kongsan na kani kisngi konrat ki sang maula ai khublei bat penchluri ki banang pen inuk sa shakiwei da ka jingminot jongki ye kani ka khusnam la ai kerteng da ka chief minister e championship conclave 2021 Habakren beki katu kat ni kinong seng kam lejong ka kong yai sha rembai ka balong ka wei ni kinong yo khusnam ka bedi kanong seng jong ka yai sha rindia ka le thu ba ka jingya linti kam long ka basuk henry ka jing ai khusnam jong ka sarkar ka nang penchluri ka kinhon ban le bha bat kala ai khuble ya baro ki bedon kti ban penlong ye kini ka yai sha rindia kum ba ka long menta challenges that he has faced it did not bring him down and he has managed to reach to this level and he has fought and really been committed to what he believes in. And today he is here with us. I'm sure that he will be successful in all the endeavors that he has in the future. I want to wish him the very best. And I'm sure that from the government side also and from the Prime program also, we want to tell you that we will be there to support you in every way that's possible. And I was just speaking to my team that we will be also very happy as a government to provide you with a mobility device so that you'll be able to move around more comfortably. So I would like to tell you that that is something that we all just sat down here, we felt that that will help you really push your business further and create the value and be a source of inspiration to others also. And really these are inspirational stories. I keep telling people, especially a tribal mentality, is that we see something and if somebody buys a nice pickup and suddenly they start earning well, you will see the whole community buy pickup trucks, Hakabaningkong hingi kiwan na kanika namar kilayo sngow kilayo I tharaya ki kam ki jongi ti kiwan leng baka office jong ka besen. Tena besen kiwan ya kaban penslur yangi ki ong ki sa apply ya kanika I champion mo apply ya kania tikila peniarap ru yangi ya kabangin apply tengila tep ya ki form ki jongi te hadian kata pat kum kania ka naka liang jong ka ya sya rendiang gila sya select ha kanika top 100 te hadian jong ka top 100 pat kadon kanika pitching ya kabangi nakaliang jong ka team jongi ai kubele ya ki mentor ki jongi ya kaba kila for the unending support mo ha kani ka jing ya lanti jongi ki arab si sayingi bangila ban namar ha ka jing long biet ka jongi ngimtip ya tang ya kata ko online ka ru kumno ngin le online pitching henry kila ya rap yangi bat ni ngilala ban poi sa kanika top 25 jing sisa kumba phai biang sa ka kamai haba songkai kamut tang bangi ngim thmu tang ya ka kam thir sai kanu ka kam ka bangi tray part time siong no ka ngiong ka leisure time earning kanu kam ka bangi snow tanat ban tray ha bangi siong ha bangi pet tv katahi kala dei ka kam te mi penslur ru ya kini ki longkmi ya ki kena samla mo ya ka ba kumah kani ka perthei kerdu kam bangin seng ya ki kam lejong te ha bangi seng ya ki kam lejong ngadon nak experience nak jing mat te jong ha kani jing ya lenti jong ngadon ban ong kum ni kawei kalong
Plan the work and work on the plan. Ngihap bandon kata ke business plan. Nga sedang ya ke business jonga nadu kisnem ar hajar khat ar. Henry nga feel no. Namar balai ngamdon ke plan. Nga ladai ru ngam leran ban ya tu bang ladai ru ka bang defaulter hakitu kisnem. Namar ngamdon ke plan las yulet sim la kalet sim ya kalun berkata kadai ka jingmlian jongi khamtam ki khasi. Ngi sim la ka sim ya kalun te habangi mla ban siu ngi sa ki defaulter. Te henrei mentana na kad ni ka experience jonga nga sim ba ngi habandon ya kata ka business plan. Ka ba arpan kanu ka kam ka bangi treiru ngi dei ya kaban give our 100%. Ngi dei ban ai tilut bat ban yai ne ha katu ka kam ka bangi trei. Namar bun sien ha bangi trei ngi ino siteng ngimpoi sa kata ka katong. Bat sa ka wei pan ka bakhat due but we should be surrounded by positive people. They will lift us up. Ngamut ban ong ba ngidai bandon kita kinong kersan kinong support yangi kenang bangila ban poi sa katong klem kinong support la dangi yang marway nginom la ban poi sa katong Bat da kitu ki khobor ngila poi sa kabakut tat hadu bang ni syambiang khablai shibon